President ka Voice of the People Party VPP but MLA ka nongkrem uba arten mele besaymat hak kat pratrik yayong ula pun benaban penlong da ka jingai ki pat ba kaban sedang na duk arp artrik yayong hamot pran ban pen pau persya ya ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance MDA bayalam da ka National People's Party NPP halor ki jingken no le menti le shilyang bat jingbam khen snap ya ki try re try muluk Ngidan kat tu kat ni kimat ban bu hakmat upat ba kini ki kenthop ya ka jinglong bat ka rukam trekam jong Meghalaya Public Service Commission bat ki District Selection Committee ha rukam thongkam thungjam ki jing ki ba ki no hikai ki ya kendu ka jing sung kya bayade bat ka maryang bat ka jingle menti jong ka Sarkar halor ki project kam jungo kai hapo dolon nong lum pongdeng nalor ki weipat ong uba arden haba pentip baya ka ni ka rai la shim ya ka jingalang bakirki jong ka seng kumbala pen bena kham hashwa ka seng VPP shan kan pendong yi ka jinga ki pai ba ban pen bor ya ka Sarkar ban wengi ki jing ki bakta ki pai ba kan thop ki nong shong shnong ha ki than khapun kum ka seng ngimla ashu ban am bat ban shu ngap ki jing pen sha jong ka Sarkar ong uba arden haba ban rap bakan ka jinga ki kan sedang na du katayo ban wan ling ba ki jinga lang ban pen shai bat pen sungu tho pai ba kapor kala dei bangin pen sange no ya kan ka jing peteng ban pen jot iki brio bat ya ka jela kenang ba onla ban shimi ki lat kilinti ban ai jinga da ula ong da ka bakin tui ki nong shong shnong bakin wane shim ban ta pai ba hai ki jinga lang shwa ban sedang ka jinga ki ban pen bor ya ka Sarkar bakan pen bai iki mat ki bakta iki pai ba bat ya ka jela ka jinga lang pai ba ka baning kong kan long hak arpu artrik ya yong hamot pran haka por ar baji no phai sngi haka ba on pen pawi ki mat ki bakta iki pai ba bat ya ka jela hi barok ka wei ong ukurwa ngin saplong ru ya kum kini ki jinga lang pai ba haka leng ka jela hashwa bangin shim ya ka rai ka bating persya ya ka Sarkar ban rap u president ka VPP ka Voice of the People Party ka kwa ban pen bana shi pai ba nong shong shnong hagri hasi jaintia barok ka wei ba haka jingkdu ka bakirki kala shim mi ka rai ban sedang no ya ka jingki pai ba persya egni ka Sarkar ka mutlab ka Sarkar ka ba pechiliang khmat bat ka Sarkar ka ba nyubain ba nyupo ya ka jai benri kidan shibun kimat kiba ka party kala rai manra shikipat ba ka ba kentu ya ka rukom trekam jong ki DSC bat ka MPSC hagde ba ka thungkam thungcham ka jinge jingino hikai hagde ba ka mariang bat kumjuru ka jingai penksan bat jingai pene juga Sarkar hagde bat ka project haulum pongdeng nalor ki wei pat ti kumbang la pen pau bashen ngin haban sedang ora ka jinki pai ba ka batenge ban pen ko ngu igani ka Sarkar ban pen be ya kini ki jinge kiba kum ka jat beri ya kendo nadu ki beri ki bashong shi jaga kapot ban iso ba kum ka party ngi ma shu ban shu up lani ban shu hun ha ki jing pen shai jaga Sarkar Denmark kata ka daw ka party kala rai ban nadu kani ka tayo ka banwan ka party kan sedang ya ka jiki daga basdang ban pelong yi ki jingalang pai ba jing pen shai pai ba halo ki mat ki babon ki ba ka party kan pen bana bangi don kam bangin snufu kum ka jat menriu bakani kalau di ka por ini bangin yang rang ba khana ba ki jing penjat ya ka ribe ka jat menriu kanum beteng bat bakala manonra ka jing yada nagabanta kilong din ki mandin tikumta daga minsim ka basmukhya kum unoilam juga Voice of the People Party ngawer ban nga khot yaki pai ba jung ri hi barok koi bakin mi pai ba banwan ban snap dala ki jung skor yak ka bangi kum ginang lam ngidon ban pinsha
Hashwa bangin penjur bat penklan ye ke jiki pai ba. Pan pen ko ngu ika soka. Halor ki mat ki kerki ki mat ki badon kam nagamata kari bat ka jat penrihi baru kawi. Ka jing sedang jogani ka jing lang pai ba kan sedang haka arpu artrik kabalong ke si bang daga bangin pelong ye ke jingang pai ba ha mapran hakapor arbiji hagani ke jinglang on penshai ye kita kimat ki bakta ya ke jat ben rio ba ye rihi barok kui sai sin ada kerpat ye ki pai ba bakin mi shakma kum ka dak jong jing kershan ya gani ka jing sedang jong je khi ka jungi ban pin ko ngu ya ka sorka bat ngin letru keleng ban penshai ye ki pai ba hashwa bangin shim ye ki sen jam ki ba te kumta ka party ka penshai ba penso shi ki pai ba nong shong shno daga ba kentu juri ki ba ngimdei ban bu por ngimdei ban tengkai ye ka por ka jungi nei bangin mi ban pin ye ka jilong ka we ka jirenti halo kini ki mat ki bakta jur ya kari ba ka jat rio